ke Jingpule nak sithi jong Paulus bakho cheki Kristan ha Filipi kelenong bahar ke khot khan ar do bakhat phra ko bi je jonga kuma phila ko ngo barabor omtang habang adon rengkat henrei khamtam habangam don ti kumta to nang preis tom na benta la ka jing pen em na ka jing shap ting bat ka jing kiu namaru blai utrai hapo jong phi ma phin dup la ban mon ban trai na ka benta ka jing subha chung tole eki baro khlam jing khnyum ne jingiania ma phin dup long ki pasida bat ki ba lai lui ki khon jong blai ki ba khlam jing bot nam padeng ka pateng ban riu ka ba kan riang bat ka ba mutulom ki ba padeng jong ki phi pharnai kum ki jing shai ha ka parthai da ka ba bat skam ka khtien ka jing em bakum cha ha ki sngi jong kres ngan dup sngo sarong bangam shem la mare le no e la ni trai le no e wat la da ngadai bansha soj kum ki jing di knya halor ka jing tarwa jing knya jong ka jing jong phi nak men bat nga shat kmen rangkat bat phi baro ti kum ju phi ru phi dei ban kmen ban shat kmen bat nga ka ktien jong utrai ka samar phnyo utrai long ka jing shai jonga bat ka jing pen em jonga utrai long ka jing shai jonga pat ka jing pen em jonga yano ngan ting utrai long ka kut bas kham jong ka jing em jonga yano ngan khau en utrai long ka jing shai jonga bat ka jing pen em jonga tang kawe nga pan utrai tang ye ka ni ngawat pan yo shong haying utrai baro shilter ka jing em jonga ban yo khmi ya ka jing itnat utrai banwa jing tep ha ka temple jong u trai long ka jing shai jonga bat ka jing pen em jonga nganget bangan sio i ka jing bhau trai ha ka ri jong ki ba em karben ha trai to long ba khlan to pen yaw ya la ka donot bat to karben ha trai long ka jing shai jonga bat ka jing pen em jonga ka jing pule nang gospel wa khot kat kum Lukas kalenong bakhat sawut khot ar pusan do palai phulai pai ba belen ki ai lang ba jisu teu la phai ber lo ong ki la dau no wan changa ban isi yalau kpa ban yala ka kemi yala ka changa ban yala ki khun yala ki hanmen ki parashin rang ba kan thai ho oj bat wat yala ka jing em la ban long sin ran changa jarban ba yala ka ding phana bat bot na dien changa la ban long sin ran changa na ba u no na phi ba mot ban tai ya ka kot uban shong shua bat khen ya ka jing lut jing sam la dau don kat ban biang ban pendem ya ka lem kum cha en daw la seng ya ka nong rem bat la ban pendem baro ki boyo i ya ka cha kin sedang ban ki ben ya u dak ba ong neu priu as dang ban chai henrei la ban pendem la ne no sim u balek ya le thma persha i wai par us im uban shong shua bat yamir jemon la daw la da ki shipau hajar mod ban ya ai reng bat uta wan tur persai u da ki ar pau hajar mod la daw sngola kat bau ta wai pat udang don sajangai ba un pha ki nong lam ktin bani kendo ye u pat ban pan ye suk ha ka ju hor kom no na phi u bom ino lut kat ka bau don la ban long usin ran jonga the gospel jong utrai